Thì welcome back ki viewers semua ki papet yang ni ka YouTube channel jonga nga kerteng Kendrick thì ngadi ba penya ya kan ka online business but aju ko poru nga share ya ka personal story personal journey jonga ai thì menin ka video ka banga le kam perform ramo thì ngala change mo ngala try ban change kai ki thumbnails ki tags ne ki tu hin mo ngala check kai tamba kam perform ra thì dan hi mo ka jing sngo diaw ai bakam perform ka video ai thì hendrai tamba kini pat kini just part of life itu kini nga nadu bangale banga mod banle kan ka channel ru nga stu i ba kan grow hira hang tu ai fidan kam 1 minute fidan kam battery stom kumba fi sengya ka kam rajong hi mo every day fidan kam ban put in the effort put in the work biki one ki bad results we have learned ki bad results we have ya le ban I mean see me la jong ai ti kin kaniru kalong it's nothing new for me kan kini ki jinge ken one be hi ti lada firu la jong fi dei ba fidang le ki fidang build anything la ne fidang tray ya ki ba fi so do men sim ba kami results la ne kum la ne fidang le YouTube channel ru kanu ru mo film dei ban do men sim ai fi dei ban keep on fighting amar this is nothing melera you will kat ba fidang dan hi ka hel kat ba fidang dan hi ka main kat ba fidang dan hi ka soul ka barang biang a pure soul to we're humans, we're not perfect thì hendrai kat ba fidang dan hi ka men sim men fight kat ba fidang dan hi ka jabieng ba fin pendan kam kat ba fidang dan hi ka hel njulele kat ba fin pat yap hi there will always be a next day ngin ya kon biang kan ngin learn ki mistake saya man pek ka so yo suwan customer dia tok ma ada there one customer thì cũng tai cảnh mo haka jing em fin mat be hi kini ki setbacks ai the setbacks are just part of life fin learn fin grow ni ki setbacks hi kini le ki setbacks ki bam pada kata than ra dala mat le ki real setbacks in life day gitu thì fin sa ong sa ngai kini pada day than ra takada om jude ban take it personally you move on go to the next thì kata hi thì later on rongangan sedang ban journey be hi ya kan ka YouTube journey jonga ka business journey jongan share lang sa fisia mo ba fin yo men siam lang na kan ka video ai thì tangkat time tas ngiem dan ni thani ra ban share ai ka diru kalong no of course berarti ya push ya what sales ya deal ber ki customer kam your results berarti ka team ngadan lang ber ka team berarti tambah halas almost at the end of the day thì nhiều hi few sales mentas nhiều southly ki sales thì of course jule dei karang dei hi ka good results thì tangkat tahi mentas ni thì kiba page filaban subscribe da fistonat ikini ki content jongai kumbang apalaj thì menin ka tu video bang apalaj thì kadan hi ba ka something valuable ka knowledge bang share ndo ba kisia ki ba page at least when your idea tang ba ngam te pat kam tari kam de to no worries me later tomorrow will get back to work sedang ma thì tangata him tas ni ko ki viewers and good night.